Kajing puli na kasitiu Paulus bakod sa kikristan Galatia. Kalenong kabalay kadukhat kabaningkong hadu basan. Go Galatia babid mano balapan syo bid yapi mapi hagi ba markamat lapan pau sinayaw Jesu Kris balasa narpana. Siya abangan kalipi tang yakani. Hato pilayo padiang yo mensim nakikam jong kaan. Ni da kabapiyo sngaw da kajingan. Hato pibit hadu kata ba enda pilas dang wat umensim hato pin penkut menta wat kado hato pilasya syutom le no ai bun ki ai lada shisha kalong kaba le no ai hato utau ba aya u mensim api madu bale ki kam phla hapreng jong phi ule kumta diki kam jong kaan ni da kabayo sngaw da kajingan kaktin jong utray. Kajing puli na gospel bakod katkum ulukas. Kalenong bakhat way kadukhat kabasan hadu bakhat lai. Ha kata kapor ujisu laong hakisenran uno na pi wadon uparlok bat unlet siya u ha kapor si tengsnya bat ong ha u kolok ya ay kaliang se yang ha lai teligi kapu na bau parlok jonga udang supoy na kabawan jingwan bat ngamdon jingbami ay ban aya u bat utapat unjubam na po yeng wat tlia yang ha ya kajingkang lakhang bat kikun jonga bat nga nyilathia ngamla ban ki ban ai pi nga ong hapi wat lada onom ki bat ai u namar bau dei param lok jong u ban namar kajing yai kerpa jong u un sakhi bat un ai u kat bau don kam di kum ta nga ong hapi to pan bat en sa ai hapi to wat pin sa shem to tiet bat en sa pli hapi naba kat ubapan unyo pediang paduta bawat unsem bat hau tau batit en sapli uno kupana hapdeng jungpi baladau kun jung u upan dokha haga jaka ban ai dokha un ai ye u dau pseng lani ladau pan nakapeleng un ai u da kanyang latham ti ladama phi la phi long ki bas new pitep ban ai dai ki babha ya la ki khun kan no le le uk pau ba baneng on ai do man sim khoi ha ki tu ki bapan na u ka gospel jong trai